Naka Good News TV ngi priang sobhaya phi baro ki bapet yakne ka program ka jangi hakne ka por bat ngi ai khubleru ya phi baro haka kerteng ka jang utrai jangi u Jesu Christ. Kum ka jingpen kan mau ya phi baro ki bapet yakne ka program ka jangi hakne ka por baka singi utrai ka bening kong jang manlo ubanai risau ka KGP Assembly ka bo yakne ka singi baki balang baro hapo jangka kin rakhe ka kum commission bad evangelism Sunday. Kum ta hakane kasingi ka artarik urisaw 8,000 arpaway ngin walam shaphi ya ka jing seng yalap hakaba ya ka khubor lingba ka jing rai on ai hapreng jingi de irispa nongshli bad ki parlok bad ya ka jing yalap na ka ktien ka jangublay on sam hengi de Reverend Lindans im. Ngi priang sobha ya ki nong yishim binta hakane kasingi kata ye irispa nongshli bad ki parlok ki jong i bad kumjo ru ye Reverend Lindans im. Sishin ye weri phi baro banyisno akti lang bad ngi hakni kata yaw ka banwan kata ka khandai tarik urisaw 8,000 arpaway. Nambar ba ka shiphautrik urisaw ka de kasngi ka bingi jurakhe ka kum ka World Mental Health Day. Kumta hakni ka khandai tarik ngin walam shaphi ye ka jingya kran halor ka nikasingi ka bakar pang. Ni pentebru shaphi balada phi doni ki jingkili ki jong phi na ka benta ki panelist phila ban led sha ka Facebook page jong ka Good News TV bat phila ban click ya ka link hang to ha ka ba phila ban bo ya ki jingkili ki jong phi. Ti hado bangi de shampat to ublay on kirku ya phi baro. Jing em hap deng kum eryong Kendet kalap kensan Jing ka dum ki wan telep hanga Kawai pat nga kan mau Ketien chung u kayai pin pau Kum no ukat wat ya ka durya Kum ka waki bita Nong ka waka jing su Kal erba kiwin Lupat kal erba jai jai Nakabor ka dingkla Nakpelat yangi Turi sabat turai Batunang yai wai Hang kakawa jingso Jung u day ma u bala penjai jai Nungkawa ki bita Nungkawa ka jingso Kal erba ki win Lumpat kal erba jai jai Nakabor ka dingka Lapelat yangi Turi sabat turai Batunang irai wai Kabor ka dingka na pelat ya
ki parabangit bayit baro bat ki paralok baro ki balak bandia don rengkat bangi ha kani ka program jong ka Good News TV ngai kublay pi baro ha ka kerteng ka bakordor tam ka jong utrai bat unong penim jongi u Jesus Christ ngadap da ka jing kemen ka bakraw ban yo e kani ka lat ban sam ya ka khubor na ka khtin ka jong blay ha kani ka janmit kabangi penkre yaladi la shai ka sngi ban rakhe ya ka Mission and Evangelism Sunday but ha kani ka janmit ngadon ya kani ka khubor jong ka jing yalap kabaka phang pedeng jong ka kalong kumno ki sngo tho ya ka ding phna kumno ki sngo tho ya ka ding phna bat ka nongrim na ka khtin ka jong blay kalong na ka shithi ka baning kong ka jong apostol Paul shikinong korin ka lenong ka baning kong ki dukhat arpo way hadu arpo san ka khtin ka jong blay ka ba ong kumni namar baha ka jing start u blay kata ka perthai dala ka jing start kam shimla itu yo blay u blay ula ibet da ka jing ibet jong ka jing yalap ban pen im ya kita ki banget ha ki jiu te ka jing jentut but ha ki Greek ka jing ibet henry ha kita ya ki bala khot ki jiu bat ki Greek ru ngi yalap yau Chris ubaka bor u blay bat ka jing start u blay namar ka jing ibit ublay kalong kham start bani ki briu bat ka jing i tlot ublay kalong ka ba kham don bor ban ya ki briu to ublay un kerkhu ya ka ni ka jing pule na ka khtin ka ba khoj ka jong o ngin ya pendam ha ka jing duai au blay bok pau jong i ba beneng ngi ai ngo ye me ba me ai ngi ya ka ni ka por bangila ban yalap ya ka khtin ka ba im ka jong me bangi kerpat ba men yai don rengkat bat ngi bamen kren hapadeng jongi lingbau shakri ubarit ubatolat ujang me nakaktien ka ba im ga jong me daka bor ka jong mun se ba khoji ngi aingo ba me yo snoi gi jing duai gi jongi namari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pdiang ru haka kerteng ka jong utrai bat unong penim jongi o Jesus Christ amen kumno kisngau tho ya ga ding pna baro kowe ka perthai ka tip shapang ka ding phna haulum kalbari hakabala sanar phna yau trai jangi Jesus Christ henry baro kimya menjur lang ya ka jingmut jong ka ding phna bat balai bau Jesus ulayap kadi ka khubor ka don santali kimat ka baningkong haki nongrum ka ding phna ka long ka jingle ran ka baar haki Greek ka ding phna kalong ka jing ibit kabalai haki Jew ka ding phna kalong ka jing tim kabasaw ha usoitan ka ding phna kalong ka jing bakla jing ken bat kamat kabasan hangi kibanget ka ding phna kalong ka jing pen im kamat ka baningkong ha ki nongrom ka ding phna kalong ka jing le ran ka jing sha sa nar phna kalong ka jing pensitom ka ba shir khaidu hakahimarom kidon si bon jat ki jing pensitom nakabenta si bon jat ki kam sneu kadon ka ba dan kuna lani ki fines kadon ka ba keni no iki jaka ki puta kadon ru ka jing sha set bendi haki along bat ki patok kadon ru ka jing sha sempat ye ki nong kam sneu nang ta ye ki kam sneu ki balalong palat put ki ju penyap da ka ba krai kli henry kadon ka wei pat ru ka ru kom penyap bat kata kalong da ka jing sha sa narpna ka jing sa narpna labu kerpang nagabenta ki kam sneu ki balalong palat put nagabenta ka jing lute nakabenta ka jing penyap nakabenta ka jing yeng ban ya le persha yau patsha bat ya ka hima kalong ru ka rukom pensitom ya ki mrau ki bala pet na lagi jong ki kenrat bat ka jing pensitom nakabenta ki nongkam sniu ki ba sherkai ki bom tre ban kala ka bamut kalong ka rukom penyap ka ba sherkai hadu kata-kata hakabakin pensitom ben yau breu kin tocha yo u shua baun yap
Henry kani ka jing sanar phana kamshim sedang na kinong Rom, lapandon kam yaka ningkong da kinong Persia, kinong Rom kila but yaka, bat kila pandon kam yaka keleng kahima ka jongki. Kila penlong yaka jing sanar phana ka jing that rong, ka jing that buram hakmat ka perthai, kenang ba barok kin yo i, bat bakan long ka jing maham, ya kinong kam sneu. But kani ka jing sanar phna kalong ka bashir khai haddu kata-kata ka baja buram haddu kata-kata ya ka long ying long sem jong uta uba sha sanar phna kalong ka jing shir khai kalong ka jing le ran kat haddu ba ka himarum kalak hang da ka an bai ki nong shong shnong jo ka himarum om bit satya ban sanar phna Dena markata bayo apostol Paul la penyap Henry om da kabasa narpna kila khrai khle ya o Henry yo apostol Petros pat la penyap ya o da kabasa narpna kay ga jia pera padeng kini arngot u Paul ulong unong shong shnong jaga himarum u Petros umlong unong shong shnong jaga himarum de Roman citizen namar kata yo way la khrai khle yo way pat la sa narpna so sen haba perkhat yu Petros habala sa narpna yo uong sa narpna yang khongpong namar kambit satya yang bangan yap kumbayap utrai jonga u Jesus Christ menta ngidon uding phna haman kawai pakawai ka yeng mani kabalong ka dak jong ka jinget Kristan Henreha ka basdang kading phna kamshim long ka dak jong ka jinget Kristan hadu ka snem shispa hadinu Kris ka dak jong ka jinget Kristan kalong ka dok ha hoot ka dok ha iktus hagaktin Greek iktus kabalong ki kentin nengkong jong kani ka jingong Jesus Christus Thiu Hyos Soter Jesus Christ Kunu Blay Nong Pen Im Iktus kabalong gadok ha Day hadu ka spa snem ka baar baka ding phna ka sakalalong ka dak jong ka jinget Kristan kabapla kalong ba kini gisngi ka ding phna kalalong ka dak jing pen itanat bandeng halade kalaklong fashionable ki ong Bun kibriu kim so thu ya ka jing sherkai jong uding phna obakila bandeng hangnia shadem lania so skor ngamut ban ong para bangit bait ngamut ban ong parlok bait ba phimla bandeng yo ding phna hangni lani kum ki so skor lani kum upin hangni andre ba phi deng ya ka dak jong ding phna phi dei ban sngo thu ya ka jingmut ka ba jilliu ka jong u Haba ki Kristan ki banengkong kila let ban yalap shakinong Rom shapang ka ding phna kinong Rom kila rke ben yaki kila ben kila kho yaki namar baki ong baki mani ya ubrio ubasha sa nar phna ka ding phna haginong Rom kalong kum utalai phasi lani kum ka tu ka guillotine ka jong kinong France kabalong ka kor kaban kraikli yaki brio Kinong Rom kinyo kore ka bor halor ki ai baro kinyo kore ka jing khlan bat ka jing yale bat ka jing ya snam namar kata hakmat kinong Rom ubreu ubala sha sat nar phna ulong ubreu uba talot uba swai yau jisu la sa nar phna dagi sipai Rom hapo u lat nong Rom ubade Pontius Pilat Namar kata ki ben ki kho ya ki Kristan habaki wan ban yalap ya ki shapangu Jisu Henry ki Kristan ki banengkong ki ai kren ya ko khubor jong ka ding phna namar ba ka ding phna kalong ka pedeng jong ka gospel baru Jisu long tang ma uhi kalenti shaga jing pen im te balai mo balade ban sa nar phna yau Jisu kadai tang ka jia pher jingmut hapeng Jisu bat kinong yalam jong ki Jew kumbadan boong kadai tang ka theological dispute hatu day hadu banda sanar phna kinong yalam Jew ki keno bau Jisu ukren ben belai bau punya rengkat yaladi baru belai habaneng
bat ka jing kren ben belay kalong ka jingle kabala ban rai penrem da ka jing penyap kat kum ka an ka jong ki jiu Henry ki jiu kimla ban penyap yanoru klem da yok bor na ki nong sensar klem da yok bor na ki nong Rom Henry kat kum ka an jong ki nong Rom pat ka jing kren ben belay kam day kat hadu ba an penyap no ya ubreu kinong Rom kinong penyap yanoru namar bala syaken no bat balalap bau kren ben belay namar kata habalay lam yu jisu haga jing bishara khmat jong pilat ki nong yalam jong ki jiu ki la pen kala ya ga jing keno ya ga jing parep na ka jing kren ben belay sha ka jing ya le persha ya kaisar bat ya ga hima Rom namar ba ka jing ya le persha ya kaisar bat ya ga hima Rom kalong ka jing le ka ba an rai penrem da ka ba penyap ya kum utau brio kinong yalam jiu ki ba butu ki ba sianti haba ki yalam yu jisu akhmat jong pilat ki ong bau ni u kam yaladi bau deus im jong ki jiu bat ki ong mangi ngim don im da uway pat lat na u kaisar haba kila keno yu jisu bau long u nong yalam persya ga hima Rom upilat ulas ngotho baulang ngat haka shrib ladau pilat upelat eu jisu kini kinong yalam jegi ju kinlet ujor hakmat jong kaisar persya eu pilat bau ni pilat umbat yaka an jong ka hima Rom te wat lau pilat utip bau jisu long belui shimla ban pelat eu na ka jing sha sa narpna ngipoy siya kamat kabaar haki Greek ka ding pna kalong ka jing ibit ki Greek kilong ka judge benriu ka ba statam na padeng ki judge benriu hakatu ka por ki bala kiu siya prang haka jing nang jing stat kila job ye ki region ka perthai na do Asia Minor hadu Egypt kila poy siya do Persia but what hadu India ro kila lumi ke jing start na baro kiri jong ka perthai bat kila pen priang ye ka ktien ke jongki bat ka kolshor ke jongki ka ktien Greek kalong ka ktien jongki banang ki ba start bala nyau ye ki ba ki de ki real start haga science haga literature haga tho ka puli ha ki jing start jong ka perthai bat haga kolshor ru ki Greek namar kata kimla satyaban pediang yau misteri na Galilea baun long ukhun ujong ublay kimla ban pediang yau misteri na Galilea baun long ka jing dapura ka jong ublay hakado hakani ka perthai kimla ban pediang satya yau misteri na Galilea kumunong pen im jong ka perthai kumno bau brio bala sa narpna unlong u alpha badu omega jong ka jing start bat ka jing champang kumno bo brio bala sa narpna unlong ka jing dapura jong ka jing penpau ka jong blay hakane ka perthai kumno bo brio bala sa narpna unlong ka lenti jong ka jing pen im nakabenta ka perthai baro ka way ka kubo jong ka jing pen im lingbau Jesus Christ kalong ka bakimla ban pediang kumbadan uway nong tho uong kalong too simple ya ki Greek ki kwa da ka ai ka ba kham jalliu haka start philosophy jongki namar ka tau pol uong hang ni iway koren lenong ka baningkong ka dekhot ar pulai baka khubor sa phangu nong pen im ubala sa narpna kalong ka jing ibit haki Greek kidon si bon ki brio haga ni ka perthai menta ki badang longkum ki Greek haga spats nem ka baningkong kimla ban pediang ya ko khubor jong ding pna jong ka jing pen imling bau Jesus Christ bau trai ki kwa ka jing batai hagi jing start jong ni ka perthai ki kwa ka jing mayan haga san perkhat bat kim kloy ban pediang ya ka ni ka khubor ban chu nget bet hau Jesus ban IT yala dia u
Pitip na parlok bait, pila ban yo igi degree baro jong ni ka perthai, pila ban don ka spa jong ka perthai baro, henry la na pim don yu Jisu, kita baro kilong leno nakabenta ka bamjukut. Ka jing start bat ka spa kilong ka jing mentoy hagani ka perthai, henry kilong ka jing leno nakabenta ka bamjukut. Le se dona padeng jong pi ki ba kmi ya gani ga jing yalap hagani ga por ki ba long kum ki Greek haga por menshua pitip na bau blay Ukraine ya pi e no ga jing sarong ga jong pi bat snap ga jing kren ga jong men simba khoj u ba khot ya pi ban wan shajan ka ding pna ka jong u Jesus Christ snap ya gani ga khubor bau Jesus la yap na ga benta ki pop ki jong pi ula shim ya ki ram ki sha jong pi baro ki ba pimla ban siu ula shim u Jisu ye ki jing tolot ki jing swai ki jing duna ki jing palat ki jong pi baro barula kit halor ka ding pna kalbari barula pun kopat ya pi da ka hok ka jong u khnang ba pin yo ban rung ha ka yeng ka jong ble ha beneng Pinumla satya ban poisha beneng dala ka jong ka jing start henry tang da ka bor jong ka ding pna kamat kabalai haki jiu ka ding pna kalong ka jing tim katkum ka testament ka barim uno ubala sha asdien hau ding ulong ubala tim sngap ngan pule Deuteronomy arpu elendong kidekat arpu lai tiela dau briu le ekapop kabadai baniap bat ba me peniap ya u bat ba me pasiru ya u hau ding kanum sa kamet jong u hau dieng barok shimit henry la kumnu men tep ya u hakata ka sngi namar ka jingtim u blay ka don halor uta bala phasi namar ka jingtim u blay ka don halor uta bala phasi badai namar kata ba u Nicodemus bat u Joseph nong Arimathea kila penhiare ka met ka jong Jisu na ka ding pna bat kila pan bor na u Pontius Pilat bangin tep no ya ka met ka jong u hakanihi ka mit namar ba ka testament ka barim kala tho shai ba u briu bas dien hau ding ulong ka jingtim namar kata ki jiu ki ong Jisu long balatim bat namar kata ka ding pna yaki ka long ka jing jentot ong u Paul iwei Korin iwei arpulai ka ding pna hagi jiu kalong ka jing jentot para bangit bait bar parlok bait ublay ulat hawi ka perthai ka bajanai henry hatu ka perthai ka bang imenta ka biang na dong sadong kmi saudong saukun bat pinyo ya ka perthai ka bala ha haga pop haga jing pang ka jing crow haga jing ele persha haga jing ele makanti bat haka jing yap kani ka perthai kamlong shu kumbau bleu la thau ya ka ha ka banengkong ka jing im jangi ki breu kamlong shu kumbau bleu la thau yangi ha ka banengkong kani ka perthai kalong ka bala ha ka jing tim Genesis lenong ka balai ki khot khat nyeu khat pra ki ong kum ni ya ka khandau la tim na ka benta jong me daka jing shitom men bam naka baro kisngi karta jong me kan penmi shilut ru yaki sha bat yaki sha keng yame udai ublay ubalatim ya gani ka perthai namar ka pop ka jong u Adam bat ka im wat so thu bakla omdai u soitan ubalatim ya gani ka perthai u soitan don bor ai ru halor jong gani ka perthai udai ublay ubalatim ya gani ka perthai bat namar kata ka jing pang jing shitom bat ka jing yap kila senshar nadu Adam hadu Chris lada udai ublay ubatim udai ublay hiru ubala shime ka jing tim haladi menbaula pha yau Jesus Chris ban yap yapli na ka benta jongi halor ka ding na Calvary ka pop ka long ka jing tim ka jing pang jing shitom ka long ka jing tim ka jing yap ka long ka jing tim henreu Jisu ulashim haladi ya ka jing tim jong ka pop ya ka jing tim jong ka jing pang ka jing long crow ya ka jing tim jong ka jing yap khanang ba mangi ngila ban yo jing pen im
ki jiu kim shim sngo tho ya ga jing mut ka ba pura chong ga ding phna ki sngo tho tang shiteng hoi kalong ka badai haba ki shim na ka testament ka barim ba ka jing yap halor ka ding phna kalong ka jing tim henry ki jiu kim shim sngo tho pat bau jisu la yap halor ka ding phna ban shim no ya ka ta ka jing tim na ka ne ka perthai ki jiu kim shim sngo tho bau bleu la pendon kam yau jisu Christ halor ka ding phna ban wala me ka jing pen im ha ka ne ka perthai te na mar kata ken bau apostol Paul uong ba ka ding phna ka long ka jing jin thut ha ki jiu ki jiu ki la ong bau jisu ulong balatim namarula sha sdin halor ka ding phna phila ban lengoi ka ni henrei apostol Paul u ya menjur lembat ki u tho ha Galatia lenong ka balai ka dekat ka ba khat lai u Chris ula siu spa yangi na ka jing tim ka hukum da ka ba la penlong ya u ka jing tim na ka benta jongi snap iki kentien jong Paul da ka ba la penlong ya u ka jing tim na ka benta jongi namar bala tho long bala tim ya wei baro u basdin how ding hatu pitip ya gani ki para bangit bait bat ki parlok bait ba ka jing tim jong ka pop kamlong shu alor jong pi ka jing tim jong ka jing yap kamlong shu alor jong pi ha ka khlip mat ka ba pi pdiang yo Jesus Christ ko bunang pen em ula shim no ma u ya ka jing tim jong ka pop ula shim no ma u ya ka jing tim jong ka jing yap halor jong u bat namar kata ula aya pi ya ka jing em bam jukot ya ka jing em ka batmai kamat ka basaw ha u soitan ka ding phna ka long ka jing bakla jing ken ka jing sa nar phna yu Jesus Christ ka long ka jing bakla ka bak raw tam jong soitan ki don shi bon ki bola bakla han rai ka ne ka de jing bakla ka bak raw tam namar halendat jong ki baro de soitan te ba pen shai ki brio ban penyap yu Jesus barhabo jisu layap u soitan bat ki ksut ki jong u kile risa kile kemen namar ki perkhat bangila job ya ga jing job ka bakrau henry ka jing yap kam shimla ban bat ya jisu Christ namar bola mi pat haga buram haga sngi ka balai u soitan u perkhat baula penduk khat ya mesaya henry bleu kpa u ai ya lau jong kun ban long ulang kenya naga bentaki pop ki jongi baru jisu ulakit ulaba ye ki pop ki jong pi ki pop ki jonga ki pop jonga perthai baro halor ka ding phna kalbari u soitan u perkhat baga jingyap jong jisu kalong ga jingyap leno ei henre u bleu kpa ula ai yau kun ban penia sukpat ya ka perthai lembat ma u ka jing mi na ka ding phna kalong mar khong pong na kai ka bo soitan u khmi lenti u jisu la yap hoot henre ula mi pat na ka jing yap haga sngi ka balai bat ula ai bor pat ya u khun ban riu shitolup ka ni ka perthai ki bangai ja u bakin yo ban im shadu bam jukot para bangai bait parlok bait hatu kam dei yangi ban shu ngongu yo blai na ka benta kum ka ni ka jing pen im u soitan u perkhat baga ding phna kalong ka dak jong ka jing rem ka jong jisu penban ka ding phna kala long ka dak jong ka jing job ka jong u bat ka jing job ka jong pi bat ka jong a bat ka khtin ka jong blay ka yathu yangi balado soitan bat ki nongbu jong u kilatip kinum jin dala sa nar phna yau trai ka buram iwei korin lenong ka baar ka dekhot ka ba phra ngipoi shakamat ka basan bat ka bakhaddu hangi ki banget ka ding phna ka long ka jing pen im ka jongi hakinong room ka ding phna ka long ka jing le ran haki greek ka ding phna ka long ka jing ibit haki jew ka ding phna ka long ka jing tim hau soitan ka ding phna ka long ka jing bakla jing ken henre hangi ki banget hau Jesus Christ ka ding phna ka long ka jing pen im namar ladam day namar ka ding phna kalbari onom don jingkermen nakabenta ka jing pen im jongi onom don jingkermen nakabenta ka jing im bam jukot namar ka ding phna kalong ka jaka ha kabala siudep
ya ka bainong jong ki pop ki jongi la siudap ya ki ram ki sha ki jongi ka Bible ko ong babaro ki la le pop bat ki la dul eno ei ka buram ka jong blay ka Bible ko ong ru bau tau bam sim tip ya ka pop ula kelalong ka pop na ka benta jongi kanang ba mamangi pat ngila banlong ka hok ublay ha u kading phna ka long ka jaka ha ka bangiyo mat ya ka jing ma bigi pop bat ka jing em ka bathamai ka Bible ko ong la dangi phlai ki pop ki jangi u blei ulong ba yaine bat u ba shisha u ban map ya ki pop ki jangi bat u ban pen khut yengi na ki jing bam khut baro ka Bible ko ong ba la da uno la da kano kilong hau kris kilong ki jing thau ki bathamai ke ka barim kala du no hakmi ki baro kila jialong ki batmai kading phna kalong ka jaka ha ka bangiyo e ka jing sup bat ublay ka ba khrau tam ka jing don kam jong ki brio ha ka ne ka perthai kalong ka jing sup bat ublay bat ka jing ya sup para brio ka Bible ka ong namar balapan ksan ngi da ka jinget ngi don ka jing sup bat ublay ling ba utrai Jesus Christ ka Bible kaya thu engi ki kentien jong Jisu ubong ya ka jingsuk ka jonga nga eno api ya ka jingsuk ka jonga nga ai api om kumba ka ni ka perthai ka ai nga ai mga api ding phna kalong ka jaka hakabangiyo pediang ya ka jing pen khia haki met ki jongi haki jing mut ki jongi haki men sim ki jongi ka Bible ka ong hau Isaya sanpulai baula kit ulaba igi jing pang ki jing sitom bat ki jing crow ki jongi bat ki jing jingem snam jong o lapan khia yengi ka Bible ka yathu shibun ki khana shabau Jisu nong pan khia ki ba matla ki ba deko ki ba kelut ki ba don shibun jat ki jing pang ki lawan ha o bat ki layo khia hato don apreng jong pi hagani ga janmit ki ba don apreng ga jing yele ya ga jing pang jing shitom nga khot ye pi tongin ya duai ha khmadu Jisu ba on pan khia ye pi ngai la di le si pilatip ngalayo mat ega nega jing pang khlam kabala sapriang keleng nega perthai ban ngalathia hospital kumbalai tayo bara pring kata ga jing pang jing shitom ngala duai shu blei ngong atrai pen khia yanga ba dona pring jong phiru ki blei duai na kabenta jonga ngadap daga jing songo ye pi baru blei ula yo sngo i jing duai baru la le isen ai baru la pen khia yanga naka benta ka buram ka jong u bala dodona preng jong pi ke badona preng ka jingele ka jingpang ka met jong pi la ne ka jingpang hanu hayenga sem nga khot ya pi bangini duwa ya ni ka por bangini pa ne ka bor ka jong blei ka bor jong ka jingpan khia le seu blei uni senai uni bit ban pen khia no ya pi kumni la ne le seu blei unong ap shi por ko khun nga don ka por ha ka bangan sa pen khia ya pi bat kat ba pidang up ya kata ka bor jong jing pen khia pitep ne bo bleun ai yo Jisu undan rengkat bat pi ba un kershan bor ya pi ling ba kata ka por jong jing shitom hadu kata ka jing yo ya ka jing pen khia kumno ba phiu i ya ka ding phna ko ki parlok ba et hakinong room ka ding phna ka long ka jingle ran haki Greek kalong ka jing ibit haki Jew kalong ka jing tim hau soitan kalong ka jing bakla jing ken pila badong ngalas ngau thu e ka ding phna bagadon ka bor ka jing pne ma ka ding phna nrai pastor ngampat long lakloi ban IT ala di heu Jisu menta he ngan ap shwa shipor shwa bangan shime karai lok ba it hagani ka sngi jong jing yalap ngakwa ban khot ye pi ba phin IT ala de Jisu wat num bakla jingken wat num pen slam ya ka rai ga jong pi namarkat ba phinang pen slam kata ba phinang pen e ga do no jong pi ban pdiang ya ka gospel namar kata nga khot ye pi ba phin IT no yala de how Jisu Christ hakani ka khlipman one shaga ding pna ka jong Jisu Christ one ban map ya ka jing map e ne ki pop ki jong pi bat ka jing em ka bathmai u bleun ker khuing ilang baro na ka benta ka buram ka jong blei amen tongin ni duai
Au blei bo kpau changi babeneng. Ngi ai ngo eme bangi yo ban pan snoi kani ko khubor changa jing yalap. Haga ni ka janmit ha shwa bangin rakhe ya ka mission and evangelism Sunday haga sngi ka bala shai ka sngi utrai ha ka bangi yalap ya ka kerteng ka jong Jesus Christ. Ha ka ni ka perthai baki breu kin yo tip bat ki breu kin yo pediang ya ku munong pen em bat ha ka ni ka janmit ru ngele yo ban pen bena ya ka ta ka khubor ha ki nong snap ya ka ni ka program ha ka Good News TV ban ngada duai ko try bagani ko khubor kan kta yano ki ba snap bat ki bayo I ya ka ni ka program bat bakin pediang no yo Jesus Christ ku munong pen em bakin wan show ha ka jing kala ka bamot bakin wan show ha ka jing rai kut bangan im nagabentaw Jisu barok kisngi ke jing em ke janga shimti ki ko try kan rat pediang ki hakima ke jong me pendap ki do men se bakhoj bakin yo ka bor ban saki ka kerteng ka bakhoj ke jong me Hakani ka por ki la bandon ki bawan shame ko try Jisu rangkat ki jing kit ki bakhya rangkat ki jing pang ki jing shitom bat ki jing crow ban ngida duai ko try kan rat ngida ya sno lang ki jing duai ki jongi lembat ki ba men pan khia ki da ka bor jong ding na kalbari ba ki met jong ki ken longi batmai ki men sim jong ki ken longi batmai ki jing mut jong ki ken longi bala pan khia da ka bor ka jong Jisu halor ka ding na kalbari trying isuan ban IT ki baro hagikti ki badan bor ki jong me shimti ngi kum ka Good News TV ngin nang yo bor ban shakri ban sakhi ka kerteng ba khoj ki jong me ngi aingo eme ba mi sngowi ki jing duai ki jongi baro namari kini ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro ha ka kerteng ke jong try ban u nong pen em jongi u Jesus Christ amen.